sa kawai ke jirwai naga film La Subon ya ka balai kerteng tiu La Subon la kre ban penmi no shen hapo YouTube ya kene ke jirwai la thau bala tho bat penbit penbiang dau director jong te film uba David Donbok khar kongor bat la rwai dai Vitalis Kurba bat ikene ke jirwai on penmi ha ka pratari ubanai September arjar arpuar ha ka YouTube channel jong ka nala rempe movie production ka kanal kot jong kene ke jirwai ka long baka khun sim ka bakerteng ka La Subon kapala penhe pensan hak akor ka borom hak nam jong ka long reniang ka babha Henry hak si klip mat jong ka jingkemen la shim no ya ka hima jong ka daga thma bat ka jingyap jong ki kimi ki pa jong ka Henry ban yo biang ya ka hima jong ka ban le ya shibun ki ek ki bakum ukhlawat chenrang ule daga bashim ya ka white lam ki khnam kiranti bat bantur chamadan thma Bangsiat rupa jong pi